Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba polling do uloong bagajing penlong yaga literary festival arca arpusan kalong kaspa ba banyaine hakjing perkhat lingba gijing tho hakot hakani ka perthai menta ka bagi breu kila longmrau haki mobile phone bat ka internet uloong bagani gijing penslor ban pulie ka penyar biang gijing bot jing perkhat jongki ban phai biang shakabor jong gijing bot dur ka balawan lingba ki kentien bala tho na ki kot uloong bagani ka tamasa ka khring bhai ki breu namar ki don ki kot ki bala lutno haki dukan di kot Henin ka sngihi. Uba Paul ula ajimut ikinong penyat ya literary festival. Bakin penlong no ya ka festival hagi port bomdan exam ki kenang bakin la banwan nishim benta. La ban kedo bakan ka Shillong literary festival kala sedang nadu ka arpau tarik nai biang arca arpusan. Bat kan kut menta ka sngi ka arpau tarik nai biang arca arpusan. Kani ka Litfest arjar arhusan kalong shisha ka ba chongkia ka wei na ki daw kalong ba ki bon ha ki visitors kinangon jungo na bar jong ka jelajungi but ka sin ka ba ningkong ba ki yo penyu i ya ki got kamta balatho de ki try muluk te ngai liru nglawan banya shimbata hakaba kulie bat pensnow ya poetry jonga sha kinong snap won na kini kidai kiba na shaba jok pathan shatai lamingi te bat kani ka yo de kot lagi ni bookstore ru pinlam ekikot kiba kham nyar bat kiba lang dang kham thamai kiba ngala thit bun naki bat ngai ka library jonga personal collection kan tang khampus pa chuchu dagi bigi got kiba kuba pinyui bun kini gidai nong tho kiba bitha lagi keduk mentan jari kedo Sanjoy Hazarika Ralte gidi nong tho kiba snar bat champagne ba bat hakom gani ka juk ka jingdon jong gani ka fest ka penkenmau yangi ba ikot idai kaspa ba ka ba yaine ba hak percaya ka ba kibriu kilalong rau ya ka mobile phone bat ke internet kani ka jing penslur ban kulie kedai ka wei ka ban yarap ba kibriu kin kin penyar biang yang jengmut jongti hai biang syakabot jong ke jengmut dur kepala ban tang leba ke kentian balat ho beri ikot Kumno yo ibat ada ki compare gini kisna balada house ada kamu try lain kalau ring susu pa kan kami kisam la ki pajba ki bod bah bat na kini ki bookstore ki bang arum don ki kot ki ba pan ki ba yetu ba klalut no nen kesni kata hi kedai ka jing kedau ya ka jing kring jog ne lit fest tang kawai ka ba ngasbo ngadi ban ai jingmut syaki organizer kolong ba ngin persyang aka sin banwan ba kani kanum ya taku bat kapur exam joki kana school namar kata hi ka khanglat pat digitu students ki ba dapat berkreat exam
nak ba kidwan ka fest mar kani ka fest ba fair nak wi pat ki festival jinge sha jinge kemen jinge roa jinge siau kabiang dan rei nalor kata ni dot kamru ya kajing jar bat kajing kenja ha kajing pulie bat kajing dai ya ka bot chabieng bat ka bot ching betul Lisbon